syukur nakaslem jong unongsan Hima. Kajingyo vote nagabenta ka election lok Sabha ha NCT jong ka Delhi kanang yai beteng haduk menta bat kat kum kidak kishin la yoi bawatla ka Delhi ka deka Ktem jong ka Aam Aadmi Party hapo ka jingalam Arvind Kejriwal penban tad haduk ka por sa shiteng janmit ka BJP kadang tam na Baroh nyo Tylli ki Konstitwensi kumban supenkin mau hang ni ya ka jing tap vote ha kita ki hinyo Tylli ki Konstitwensi la penlong ha ka arpu santer ku jembang arajar arpu saw mat ka jingwan ya shimbenta jong ki nong tap vote Baroh kalong san pu saw poin saw pu prana ka shispa ha ba khen kelum ya ka jingnyo vote ha Baroh ki san spa saw pulai Tylli ki Konstitwensi jong kari tar hado ka por saw shiteng janmit ka BJP kalayo ya ka jing job na ki khat hinyo Tylli ki Konstitwensi Kongres nagi South Tylli ki Konstitwensi ka Janata Dal Secular na Tylli ki Konstitwensi ka Aam Aadmi Party ka Shiv Sena Udhav Bala Saheb Thakre pat ka Hindustani Awam Morcha Secular Markaway na ka Konstitwensi